Haba banjur halor ka jingdon kam man pensuk ki kam ki jam u menteri rang badu kari u Narendra Modi haba play ke office rekam bathemai ke tanat commerce and industry ulo ong ba ki jing mentoy jong ki scheme sarkar ki deban poi lang shabaro. U menteri rang ba ka jalla u Konrad ki sangma u lalet jurup ya ki surok ba syakta da ka lieng haringkar ka jingya ke jat lingba ki lenti bajuan. Ki officer ki layathu ba kinne kendu jing hagi kam maramot namar ka jing kraw jong ka jing julor. U menteri kata ki kampo yeng bat cooperation ka sarkar pedeng u Amit Shah hene kasngi ulo ong ba ki urban cooperative bank ki don kam ban kentup ye ki rukom tre kam bathemai bat banjur halor ka jing don kam ban kentup lang ye ki khon samla hagi jaka kenshow. Ki kendram haki kamsan hima sima ha Maharashtra ki dang nyai beteng na ba ki dang bon ki nong mi khmat ka Shiv Sena ki banwan penyaso bat unong elam persha u Eknath Shinde ha Guwahati. U menteri rang ba ka jalla u Uddhav Thackeray u laterwa ban i no kam bat i ru ya ka jakasa jong u. U menteri rang ba do ka Sri Lanka u Ranil Wickremesinghe u la ong ya ki nong thau an hinen kasngi ba ka jingdap ram haka yok ka kot jong kari kala khalam hadin bon kibnai jong ka jingkerdu haka liang ka bam kadi ka umpanyang bat boarding bat bakari daulan nong lada perkhat ka khamya kendu jing haba phai sha ka jinglong jingman banya hasua.